Hoot bun nangi ngila juyo ban mad yu niu jatid bat ngitib bru ba ulong ba bang pha ban bam bat bun siet ngi ju thiet yu u na ki yo ki hat bat ngi sa shat bat yu u kat kum ka jingkwa ka ba ngi kwa hindre ki ba bun pat nangi ngimtib ha ei la thung bat rab yu ni utit batan lane uta utit budam uba ki ju khot ha kani ka program bangin wan lam shapi menta kalong shaphang karukom rap ya uniu jaited daki nong rap jong kashnong lat ding sai ki bela rap ya u la bon snam menta hagaban smar yo ni ten kalong basok tang shi yada kamno ban yorong kamrat hagatu ka chaka thung gujungi te ban smar yo tet kamno bangin ay khandau ka babha ban bu achrong tu ka sbo andala tu pur bhauten te hadin na tang sai khandau ru ka babha kumdei ban ngiti na ka khandau ka ba tuj kani ka chabo chakhlia ka khandau ka don kam da ka domet ka bang ikit na ka chaka ka bam don dawai don desin te ngila ban ai hang tu ka chaka bang thung yo ten te ngi ai man ta ka sin dai yo ni khandau hadin chi te yo ngila ban ayum khnang bak tu khandau kan long sngam kam dei kan long rkhyang ka dei long sngam hadin nang ta uni tet usdang ban kenchat thiet chek tu khandau te hadin ka tu ka ne pat sedang ban mi uni utet kan dalam ini tet te ngin ai yang khndet tendang ila ai te ngis la kan man tang ka tu kan ni la yo ban khet pat ya u tet namar ba uni ujung thung ulong ubasuk banthung badru ulong ubayo nong bha ladangi rap ya u te kumta kini kinong rap kidon yela ka jong ka jingpen sngo ka jong ki ha ka bai dei bat kini ka kam thung tit ha ka bedeng kong iya ha banga riap kita iyeng barit te kata kecing yo cungal iyeng barit nga so kumau borom ya isar kinat wan kharmo ibla khlat no te ha kata kapor ngapan sebo na isar ong isar ai sebo lem se ti ong pidon ke yeng ong adon te habang ong don i ai kita ka sebo cunga siton malang ba ita i trep barit kata kecing sok cung ita utit lembag ita i trep barit cunga lakom no kalapoi haduk saus pak san sepak kilo uta utit ha kata kapor kador kam der ka kador ka bha ha ar siar dio kalong kador kumba san phau ru phau tangka kilo bat adin kata langba ita i trep i barit kala yo ban thak oi ke yeng ka ba he ka ba kam he bat la ita i ba he pat kala yo pangkha biang sas kamera pat na i kamera ita ba he sas kamera biang kala long ar kamera bat na kata ki ar kamera pat lang ba kecing cing penmi utit mo kala krisian yang te ngalayo thabeng sok kawai kayeng kala long lai benta long lai tenta kayeng barang ta kalong ngasgo ba karni kala acing im se yi kala pendap biang kayeng kesem cunga te kat kum kecing lap bat kum kecing sem hi cunga nadu bangas tangi kani ka kam reptit ngalala ban pendap ya kicing don kam cunga kayeng kesem cunga bat kum kat kum kecing sem hi cunga ngas tunat bha ban rep yunutit nomor ba ngasem ba kacing trai cunga yunutit kalau nggak papen stunat yang hadu kata nomor ba ka kam ban reptit kam cu bat yangi ban trai baru sisngi nomor ka kam ban reptit ngidon kam ban trai tang hapo ar la nilai kenta la ni tang man step bat hadin kata kumun ngila ban lej bela ya kanu kam ka bangidon ban trai ban keta ngila laj ken kepor cengi hak ban kong adang sedang manga ya kata jing reptit ke jonga na thung tang hi wei yeng trap ibarit bha te kata yeng trap ngarung tang komba lainor lainor te nga thung yo to tet ani so bha sibuan te la danga khay yo ta tet la poi man komba arspa tam te nang ta arspa tam kilo te kaman langba nang ta ngala yo man pen he i wei pat ka yeng te nang ta ra kata ka wei pat ka yeng ngala ya kampen he la poi hadu siphonor
Sepunur kata ka cing reptit chunga nang ta ngala nang kentiu susu. Te hadu menta ngala don ka yang ban reptit hadu sautli. Te menta ngala ngada khen hagani ka cing reptit chunga lapoi hadu kumba te la long kumba sarong la chankot chaka artoan ai hak sisnam. Te kalong ga ai ka cing mentoi na kumta chunga khantam ya ka yang kasam ko chunga. Ha kabay day pat bat kakam ban shnay kasbo kinong rep jong kani kathan kim shimladon kamshu ban thiet yaka namar ba kini kinong rep menta kilala ban shnahi dalade yaka kendiat chapang ka jing shnay kani kasbo ngidon bat ngi iwe inong rep iba la ban batay shangi ha kanu karukom kijushna yaka te ban kong ia yan u cheng tang ka ba ngi le thit la bhoi ngi le thit la po bhoi bat ngi ora chenai ban ngi sedang ban kon ton ni ka sba bat haswa bin sinai ka ni ka sba nong kong ia ngi de ban thit i ka bat ngin yu akataka caka ka caka pelang bat ngi pedam yu tu pelang hadu dakti bat ngin ra ka ni ka caka ka berkheng bat hadin jo kata pat hadin asngai le sngai ngisa ai kini kita kita wai sebab kibran kam te kita kita wai sebab pat kumula ong kita wai sebab pat kibran kam hakadika banta ka ba ngir snai kini ka sebab kalong ba idon kumba laicat saucat kemun kong kadika urea ba DIP DSP potash bat kini ka mithai bat cepot bat gypsum kita kidai ki SER mo ba ile khlek lang ta tangba ha ka bai dei berkata kacing khlek jungi ha ka siton jung plang ni ai ka urea khasan kilo ka DIP ni ai sau kilo ka potash ni ai pra kilo te ka SSP la don ki ba ai don ki bom ai long la dim ai long te ka SER kumba arspa san pho kilo ha ka siton jung ni plang bat hadin pat kata la ngi la kala swai kumta hadin si ar sengkala lai sengkala ni uplang de ka bomot isa ai pat ni gypsum lai sau sengkala isa ai pat ya ni ngo gypsum te hadin nang ta pat ngi la kala bit kumno ban ngin pet kini kini ki sebok cin kam jek sebok te habukut pat tiang ba kacuk menta mo kidon ki bro ki ba Siptiang bhai kene ki kwa bai daka organik mo daka menta ki jitung jing tiap ki ban lait ni kini ki fertilizer ba per da hang nei pat nga pensisia ba la kan kene ki jing ai ki jing ji kini ki da wai sebok kam dia ba kan ni ka da wai sebok kan sa kan ni ka sebok jing ji kalau long ke belak puyur kan da kamut tat hadu ba kata ka ong natu ki kala ka kong hadu kita kan dio hadu prasen kala ngisim ba ya ka benta ka ba hatu ba kani ka sebok kan da do lut ya kani ka jisma jung kini ka fertilizer mo kini ki urea kini ki DIP ki kin da wai ki bang ai nei ba kin long ba ki ba khoj hatu bana long kan ni ka long bla khoj ban hai su khan ha ka jing khan ki jing so jing kum nong rep nomor ba hatu ban da long thung in tet kani ka sebok jung ka long organik bat kam don chur kan ni ka no ka jisma da wai kam don chur kan ka de bet kala sa bet tang so phlang Anda haba kini kinong rep kilada ban penkre ya kani kasbo kijura pat ya ka shala kijong kisem thungtit kijong ki ban anda haba lapoi hakasem kini kinong rep kijibu pat ya kani kasbo hakijaka kiba kila penkre ban anda labyang na dong shadong kisa ai sembai pat haka khnang ba unmi uni utet button ya korkom ban rep yu nutit
Kani mentah kani ke yeng ka bangadon hang ni kadai na ka mentah tang ban thung yu tit tang ban rep. Bat ka ceka ka bangin sinai ka sbo ka don hakawai pat ka mentah. Ti kani ke yeng ni swan ra betang ka sbo ka bangila dep sina bangila dep sinai ka sbo hakawai pat ka yeng. Bat hang ni wan ra kani ka sbo bat hakaban engkong ni siang ya kani ka plastik bat ngi bu ka sbo bat nang tangi air yu sumbai ka cukup por. Hadin bangila dep ayu sumbai pat hakani ka tre ka bangi la siang ya kani ka plastik te kumba arpau lene arpusan singi ni tap suatang da ka plastik na lor chung kani ka sbo ka bangi la thung. Bat hadin ka tu kani singi hadin kumba arpusan singi yai ngin sapet ya kani ka sbo la usmai tit ula pur na em. Bat andangi la siam bau ni usmai tit ula pur ba ka sbo hadin ka tangin sa khle sun ni ka khendo. Te ngin ru ya ka khendo kumba ar ne lai singi hadin bangi la dap khle ka sun. Te hadin kata ngin sa simi ka tu ka khendo bat ngin sa tap na lor kumba sin si ka jingban hat na lor jang ni ka sbo. Te hadin bangi la dap ban ai khendo pat te ngi kasimpor kumba khat riul ne khat nyus ni ba uso ngin sayo ban khet ya uso na ka ni ka sbo. Nadu pasang ban khet utit kasong artat ha ka jing bha ber ka jing klan chung sumbai tit ubang iyo. Lalangi biang bha nadong sedong komod unu usmbai tit nadok bangi stang ban khet ka simpor haduk kumba si banai steng ba unu usmbai tit hakani ka sintung jingi un simpor bandon. Te hadin ka jingdap ndala dap si banai steng tengin sa sai no igani ka sbo pat. Ngin sa tung biang da ka wai pat ka sbo ka bat mai. Te hakabadai bad hakana kurkom bangin khet unu tit te ngin hap ndang ila apet bala bisyari ba ula long ban khet tengin khet na kani ka cika ka bangi thung bat ndang ila de ban khet in saot yu tu tenrai bodon ka kendau bat aden ka tangin sa side ka bat abangi side yu ni utit ro ni hab ban chet yu ka nomor ba uni utit la dangi side ka ka baca klial ni ka baca bo un sapun sne rong no te nomor kata ni kinong reptit kat bala ngi yele ban yo ka ka ba khoj ka bang mangiru ilong hi bandi te nomor kata ni side yu ba khnang ba un long ba itnat ba ikhoj. Ha ka bai dei pat bat ka jing thiet yu sembai ki nong rep ki la ban yo yu new sembai na ka office jong ka mushroom development center ka badon ha opashulong bat yu new sembai la jushna hi ha ka ne ka office da ki nong trei ki jong ka ki bala pentebet ya la de ban le ya ka ne ka kam pen mi sembai. Hak ba yedai ba ga uni sambai yo sambai te hadu matangi dang shane anang te na po office nang te na po sanmer te ngi shwe thiet ben nang te na mar ngi yo subsidi kador chong sambai. Watla ka jing sedang bantung ya uniutit ka long ka barit hinde ka jing yo nong pat na ka nika kam ka long ka babha. Bat ka bakham ai men sim shu ya kini ki nong reptit ka long ka jing yo ka jongki ya ki scheme ba pher na ka sarkar ka balayarap shu ya kini ki nong rep makin yo banchna ya ki compose shed lani kata ka jaka ka bakishna ya ka sbo badru man pinhe shu ya ki samthung tit ki jongki bat kani ka lanang pinkyu shu ya ka kam reptit bat khamtam e ya ka yo ka kot ka jongki. Hak benang kong hak por banga yo kata galong gadai ka sien ke benang kong tam yo sauteli hadiah nang ta poi biang don ba poi ar teli don ba poi lai teli minang ya ai be sekituki pramambar ke jongi te hadu manta kini ke ba poi kata ke jing ai ne bawan nang tei komba sipolo ne khat ar teli te hadiah nang ta mantau senam jong ni arajar ar leng mar gicing tres tom jong isar basumar te bela mi no nang te menta te ilawan ra i ni scheme na po ka NEC leng mar gicing tres tom jong i te ila penyo hadu pratli kata ka yeng snasbo ka bhe ka bangi ong pratli cluster
hakawai kloster ngi don nyongon ha habangi khenban don nyongot si kloster ka don pratling ngi don san phon rio teliki kimambar te kita kimambar chungi ngi ya yo chumato yakta te kjeman ra ba chungi kalong yakni ka skim kawai kloster kala poi khasan lang ha duna khnen te ladangi khen la poi siklor tam te hadena ta pat leng ba ching tristom chung isar sumar ila penyoro yakni ka jing thung ka ba silak iwei imambar te hado menta ngi yakata ngi la yo baro san phon ringon te kalong kaching mentoi ka bakraw na ko menta chingi bat kam choro ngi ai khoblei ya ka sarkar ma bala ai subha na ko menta chingi kinong ram bala pe la tri system si sia na ko menta chingi Anda haba uniu jingthong ulalong ban khet bat ulalong ban de shaki yo ki hat kini kinong rap ki jusat khuit bha yu u daka ha shwa ban kit yu uniu tit shaki jaka ba pher yaw ni chungthung yaw ni tet bangi rap adomta dan kini ki prasnong jungi ki bawan sim na po yeng ti ki le de seyo ki pnya ya kan ru kompan ngimtem tama mangi ngi la yate batki man kasngi ki wan sim yo te tingi ki le de seyo Kumshibenta ban kintir ka kam thung te dha ka jalla ka sarkar ka labu ya ka wei ka thong ka balatip kum ka mushroom mission bat ka ne commission ka labu ya ka thong ka jongka kata ban pinmi khampun shu yotet ha ka jalla na ka arpunyo metric ton shaka san hajar metric ton ha kini kisan snem ki banwan ka Meghalaya mushroom mission kelas dang na u santrik ubna jong November arajar khatpra ti gani ka mushroom mission ka don ya jing thumu kumni harum ban kentiu ya jing penmi tit hapo ka jilla na ka arpunyo metric ton syaka san hajar metric ton hagini ki san snem ki banwan ban penbu ni ki jing bam batimet lengba utit ka banirap ya ka kot ka khia na ka menta ki nong song snong jong ka jilla Bandang kampen jana shushu ye komret tit hakabai dai bad oyster bad utit budam hak jilla bad commission katmuru ban thong ye uni utit sitaki hausnam ban sawan bad rukumju bandang kampen bun ye kini ki bala don lepa kum utit oyster bad tit budam tikajing pentrikam ye gani ka mushroom mission lengba kaning mission kumba news pa angut kibriu lani kinong rep kila yo ekjing rap na sarkar da kalun ke ba sanpho hajar hakaba sanpho persen kadai ga subsidi bat sanpho persen kadai ga loan lengba ke ni siru ka hakasnam arajar arfuai arajar arfuar arfulai ngilayo ru ban ai yakini ki yeng ban sinasbo hakitain lai dingsai nongkrem bat lausok tun nakabenta ban sinasbo ya utit budam Ti badru ikini ki yeng ki bantung yiki tit budam ru ngilayo ban ai jingirap lengba kanika
NEC scheme. Ka sorkar kala ya soiru ya sekolah bat kayat corporation ke bana Japan hagaban yo bangintung yu new tit sitaki hagas nikasnam ke ban sawan. Kajing temu hi ke bakongsan ke jongi ke long ba nginyo ban kring ya kini ginong reptit haga jela ke jongi kenang ba hayo kinbun kini gitit ki ba penmi naga jela badru banginyo ban shalan shabar ka jela ke jongi. Haka jingya linti jong kini kinong rap haka ni ka kam thung tit kini kinong rap ki ai min sim ru ya ki wepat ki para nong rap bat kumjuru sha ki tu ki khenna samla ki badang wat kam bakin shem ya kini ka lat namar ka long ka kam ka basuk bat ka bayo nong bha. Deka kubor ka ba ngakwa ban ai kini ka por ka long ba. Namar ba ya nu itu tunji la don lepa ka jingyam. Mo namar ba Bro ngatrai kinong rep ki bapak ai kan ka kubor mta ka sngai habaki wi ki thung so la kubi upor bat kum ta ter cacing rep kadon ke cingkela jo kador te min shwa ki ong ba ka rep ka ring hanu itu tunyi pat la pengkela na kita kertiang kayok kakot mar ba unai ulawan ra ya kayok kakot naka mta ka cingji dengan sko ban ong ba ya nu tit hai halor kan ka do kador kayo ko hat mdon syur bala ben pengkelah na kalian cuci kinong reptit ngila don ka asion ke baklan ba kat bakabu maji ka asion lor ni udor ya kador jung utit kini ki dolar ke memla re ba kum ki we pat ki dolar ki chur ki kubi ya utit hai ki dolar ke mla syur ban nyon ban kanyot ban nyon ban ya ka di umar cuci ta kebut ladang ibu arspa kemut arspa ba kemut laispa ladang ibu arspa kata kebut ter kan kêu bạch cái đỏ sẽ không bắt đi rồi bận kir chỉ điện